Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Chief Executive Member Kakhasil Satamas District Council KHADC ba Winston Tony Lingdo uloong ba Kaiphod Toket Magistrate kamsem lalap satya ya kanu ka Shisha halor ki Jingkynnoh Pyrshah yu paim Nongtei CEM yong but day halor kani ka nongrem ba ka Executive Committee kalarai ban thungbiang yu kum CEM ka Himalangren kani ka Jingpensai ka long hadien ba ki khon ki hajar ka Himalangren kilawan bantur sa KHADC hak arwar tarik naitung arjar punriu bandawa wengno yu paim Nongtei CEM yong nakakhet CEM bat ban penlong da collection thamai habakran sikilap thai kubor ba Winston ulong ba hadien ba ka Voice of the People Party VPP kala simti ya ka Executive Committee kala yo priang ya ka Kaiphod Toket Magistrate nakamau kurwat halor ki Jingkynnoh Pyrshah yu paim Nongtei CEM yong ulong ba katika Kaiphod kamsem lalap ya kanu ka Shisha halor kitei ki Jingkynnoh bat dei na kata kadaw ba ka konsel ka rai ban thungbiang yu kumus CEM ka Himalangren uba Winston ulong ba ka Jingkynnoh ba ka Jingtoket Magistrate kalong kabam khoi ne kabam don jingya sha liang ka dei ka Jingkynnoh ka ba omya ha bat ong ba kum ka tei ka jingkam kalong ru ka jingbam burom ka kardan ba ya ka Jingtoket ka be dei bat ka jing shari instate jongi ba Nongtei CEM mo kumbangi da tip hi ki records ki files ki bran po office na do arjar arpulai la sha suspend di pending inquiry hak tu por ti hadin bagi la ayat ke inquiry syahmat bat hadin bagi la awan shimti mengi pada kum ke isi ki batumai pada ti ngila yo ban ya syong bat ki officers ya ayo ban pe ya tu ka inquiry report but habubun balang ngila ayo ban toket ngila ayo ban ya wat banyak di dehlor ka inquiry report ka bangi ngi Syiem ba kam dadon kanu nu ka serious allegation ka bai dei ba di ba Nongtei CEM di hadin bangila awat banyak di kum ka isi kum nakaliang ka jungi ngila ni smudai ba ngin reinstate bang i kum CEM pura jong ka Himalangren di kani ka exercise kala simpo dengi kum ba shisna makran bitang ki isi le jong mo nadu bangi wan ban simti mangi di kala simpo dengi hadu shisna kanti bangin yo bangin ya baik bangin ya wat banyak bangin ya pej ka inquiry report bangin yo banyak keren bit magistrate ibale ka inquiry report mari magistrate ibale ini inquiry report ide jong ka district council hi ibadan hang tei po mo kurwat di lingba ka jing ai jing mut nani lingba ka inquiry ka ba i la deble ka report ka bila leble ngi Syiem ba kam don ka do kanu ka balong ka ba ka bante ban khum nani ban pen Shisha ya kata ka jing sha kano ka be dei ba Nongtei CEM kum CEM to por kum CEM sha suspend to por tade helor kata ka nongrim namar bangilai i shibun ki jing ki ba ka Himalangren ka kendu ki khun ki hajar ki be kendu angtei ti nakaliang jungi ka isi ngilai rai be ta ka we ka sur bangin yari instate ya i kum CEM pura katkum kata ka inquiry report ka ba ada magistrate atau magistrate jong ka district council court na kum ho ide magistrate jong ka district council court kepada Nongtei po mo kurwat tekadon ru ka Jingkynnoh ba ang ba kam nong kanti ru ya ta ka jaka atu ka isi ka tim nem lagi kata oh ya kata fi kumanchu batay hang ni ya katu kala don ka court case ka ba ki gila ile si po ka himahi mo di ngam da kwai abangan keren khambun katu namar pa hakani ka order ka ba ngila ai ya Nongtei CEM ngila dep kret chai bi hang tu ba hadin ka reinstatement ka jong i ku CEM kan de ka kamram ka jong i ku CEM pade ban lek ban pen smuthu lani ban pen chai chi ki pai ba jong ka Himalangren ha ka be dei bat kitu ki jaka artli bat ha ka be dei bat ka tu ka management board ru ka ba ka court hi tu ko por ka ai order kam shimla ai ka district council ban seng ya kata ka management board mo ka tei ka court order hi ka ba ai bakin le ya ka tu ka management board di halor kita ki jing Syiem ki jungi barokhat ni la lap ba judge ba ka district council ka kham ai order ban form ni ban seng ya ka ni ka management board di ngila pan ka clarification ha ka be dei bat ba Nongtei CEM di nakaliang ka jung i ru ila dap ai ngi ka assurance ba ka be dei bat kani ka management board bat ki ni ki artli ki jaka ki badan dispute hang te po hima
inlet syaki paiba jongka himalangrin ban penchai lani ban pensngutu yaki ai kaba kila rai pakut du namar ba kani kamdei ka court case ka bile Pyrshah ke district council kadai be happening gitu ki try jong tu chaka ka baki kam baki dei ka CEM baki dei ka court CEM yong bat ka himalangrin hi bro kawai ti nga i ka jik start jong i ba Nongtei sing CEM ban penchai paiba jong ka himalangrin ha ka be dei bat gitu ki dispute chu ti ngin sai pet ka ka bangin sai shim senjam ni syakmat ladang ila ayo lut yaki reports dan ila ayo lut yaki ki bangin la pha i ba Nongtei sing CEM in pendep ka kam kumus CEM syari in state hakani ka kenti ko menta te kumba kat nutli taki allegation la ni taki jing Jingkynnoh jong CEM Nongtei wai dei ni ka inquiry report jong pe apok inquiry report le ka don tang kumba 7 to 8 points mo ti takadao kumne fila i jing wan jong kitu ki khun ki hajar ki pai hajar no po himalangren ki lawan chenie ti adin bangi khot yaki bangi nya keren ti ngila pensyairu yaki ba pi hadu ka inquiry report namar nadu Julai hajar arpulai kila ai ya ke jing ujor ti lingba ka to ke jing ujor ka jongki ngila pha syaki magistrate ban le ke inquiry kat badang ya ke inquiry ru kiladon ki jing ujor ki bala bun ki bala sertap ni tu ipi ti kibawan na kaseng samla de kaseng samla ro kaya don hapdeng ke jing ya pipe arliang ti hapdeng ki briu shimet ru ngalayo ka petition jong ki nong snong ti ngalayo ru ki riu rong ba kum jong ba baldus e gini te ba kilawan ban ujor sangaru tinga ngal kren shay ki ba kani gari reinstatement ka jongi ye ba Nongtei sing CEM ka dai be tik tang halor ka inquiry report ka jing ujor ka ba PI hadu bangin dale ka inquiry report hadin ka inquiry report ka jing ujor ka bala arben ka bala abun ma ngimla syu ban chim yaki kala long null and void hendrai da ka bang ong kumtaru menne ya bang kendu ye kitu ki representative ki bawan saniru ngong ye ki ru ba hadin bangila adab ya ka reinstatement but hadin bangila adab yo ya inquiry report ru kitu ki jung ujor baro shkata kila long null and void ti menta ki hab ai ngi ya ka jung ujor ka ba thamai ha ka bai dei bat ka jing kren ka jongki ka bai dei bat kham tam bat kitu ki jaka artli ti lada ki dang kwa ban ya ki syahmat bangin examine da ka district council bin pabin kemut ki hab ai ngi da ka jing ujor ka thamai namar ba baro shkata hapring ka inquiry hapring ka reinstatement ka jungi kitu ki jung ujor bro khait kila long null and void it's a serious allegation mo nakaliang ka jongki lada ki undermine ya ka position jong magistrate jong ka district council ba syong hangte mo korwat ban ong ba kamdei ka ba khoit te kala dei ka serious allegation nya ban shimi ka action ha bai dei ba kata namar ba ngi nakaliang ka jungi ka district council ni la IT sya magistrate i bala penkut bor mdei tang haka kerdan ke jongi hendai bala penkut bor dah kini ka office jong ka district council ban le ini ke inquiry lada ki pai ba bubun balang ki ong bait ba kamdei ka ba hok nani ka dan kanu ka jingle Shillong te kata kala dei ka serious allegation baki undermine ya ka position but ya ka kerdan ke jong magistrate ibangi ngila ai kini ka lat bin le ini ke inquiry haba juba halo ka jingdawa jong ki khun ki hajar ban aipor khatan singi ya ka konsel ban simrai u CEM ulo ong ba ka tei ka jingkam ka long ka babakla ulo ong ba ka jialang bat ki omsham la don kanu ka jingkran halor ka jing aipor khatan singi bat habai dei bat kinu ka jingu jor ka konsel kan hab ban examine bat pe bnya shwa kat kum trikam tika iki wapi don ban ong pada nomor ba ki ong mene kuma ki kerang ti po ki ong man ipod khasan singi ka konsil ban jubab la ne ban penha ban weng yu thiu sim am kata te ka nakaliang ka jong kita kala ade ka jing bakla ka ba yu kai nomor ba ka jing keren ka jongi ka ba shikanta tam ki kham ong e yengi ka bai dei bakta khasan singi ji Shisha te ngilai khot ki ban keren ti kila dei ban pensowingi mene po bangilang ye kendu ba ki aipor ndai kumi kata ka jing aipor khmat jongi ki kham ong e ti kata te ngam numla bangan ai kanono comments ni haban ye le ko mga ong ye ki mene ba halor kini ki jing ujor ka ba pin saya ai nani ai nang ni shakhmat ngin ya examine ya ka ngin ya pet ya ka we hadin ka we ti dagi don kam na kaliang jong district council ru ban panjing pensyai nong Nongtei sing CEM ru ngin ya pan tang pra kam dei ka kam ko bangila ban le kerkiet
ti halor ka jing ujor kumang ogi fi mene kelas sertap ka jing ujor ti ngihap pe pekin kawei hadin kawei kan kita ka jing ujor lada kalong ke basyong dor nani kalong ke ba ibet nem ba kum ka dose konsul kan shimi kita ka jing ujor ban kan nya chakmat le si kala man ai da ka shukos notice nani kala pan da ka jubab hakabi dei bat u Nongtei sing CEM andrei kata ka jing aipor ka jong ki khat san sngi ki kham ya kren dei bat ni te ngai kata te ngam la ban ba khli namar ba da ka jing tho ru ki khamai da ka khtin ru ki kham ya kren dei tat adu ba kindami shabar bang se yo snow ba nakaliang ka jong pi ba pi ong ba ki aipor dei ki district council khat san sngi tingin sai pe ya kata na da ba kim ai da ka jing tho te ngir ngin la hai da bangin bat ya ta san sngi namar ka jing ya kren ka jong ki kham dei kata Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya